Ai nguh ïa U Trai kane ka por, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei kane ka por kaba kordor, kaba ngan ïoh ban wan sha phi ki khun ki jong U Blei, ban bynta ïa phi khyndiat ïa ka ktien ka jong U Trai kane ka por. Hangno ba phi don, ngi ngeit kane ka ktien jong U Blei kan long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu kaba khraw. Bad ïa kane hi lehse phi kwah eh ha ka jingim ka jong phi, kata ka long, haei ka jingkyrkhu ka don? Kane ka dei kaba nga kwah ban ïa bynta bad phi kane ka por. Haei ka jingkyrkhu ka don? Jinba uwei pa uwei u briew, la ka long u shynrang ka kynthei, la ka long u rangbah samla tymmen, ki kwah beit ban ïoh jingkyrkhu ha ka jingim, la kano kano ka jingkyrkhu. Ïa ka jingkyrkhu ngi kwah. Ma nga ruh nga kwah ïa ka jingkyrkhu kaba na U Trai. Nga kwah ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynshlur. Nga kwah ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingpynpaw Blei. Nga kwah ïa ka jingkyrkhu, ïa kaba U Blei un kyrkhu, un pyndap ïa ka koit ka khiah kaba pura ha ka jingim. Kata ka dei ka jingkwah ka jong uwei pa uwei, la ka long uba shakri Blei lane u bym pat shakri Blei. U don la ka jong ka jingkwah, ka don la ka jong ka jingkwah ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te ka jingkylli ka jong nga mynta hangne ka long, haei ka jingkyrkhu ka don? Namar ba bun ki briew mynta ki ïa wad ïa ka jingkyrkhu. Uwei pa uwei wad ïa ka jingkyrkhu. Shane shatai, shane shatai. Ki wad ïa ka jingkyrkhu, ki ong, ei, ka jingkyrkhu kan don hangto, ngan leit hangto. Da phi leit ma phi ka khlem don. Phi ïohi ba uwei u don hangto, u ïoh jingkyrkhu, phi kwah ba phin leit hangto, da phi leit ma phi ka khlem don ka jingkyrkhu. Kaba mut, wat ïa ka bylla ka sngi, da uwei u leh ïa kato ka bylla ka sngi, nga ruh ngan leh lang ïa kato ba ngan ïoh lang ïa kata ka jingkyrkhu kumba ïoh utai lane kato. Hynrei da phi leh ma phi ka khlem long. Te kata kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, haei ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi? Balei ka jingkyrkhu ka khlem wan ïa ka jingim ka jong phi? Balei phi khlem shem ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi? I kumba ka jingkyrkhu na phi lane ïa phi ka phet jngai. Balei ka phet jngai? Balei kata ka jingkyrkhu ka phet jngai? Hynrei kiwei i kumba ka beh pynman ka jingkyrkhu. Te hynrei balei ïa phi ka phet jngai ka jingkyrkhu? Sa shisien ngan ong ïa phi kane ka por, haei ka jingkyrkhu ka don? Bad kumno phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi? Ngan ong ïa phi sa shisien shuwa ba ngan pyni khyndiat ïa kane ka por. Bun bah bun san ki briew ki wad ki beh ïa ka jingkyrkhu. Kumba nga la ong ïa phi shisien, ki beh ïa ka manna, ki ih ïa ka manna pat. Dei na kane ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha ka jingshisha katkum ka jinghikai ka ktien ka jong U Trai, ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 6 bad ka dkhot kaba 22 ka ong kumne. Ki jingkyrkhu ki don ha ka khlieh jong u bahok. Ki jingkyrkhu ki don pynban ha ka khlieh jong phi. Ki jingkyrkhu ki don ha ka khlieh jong u bahok lane jong ka bahok. Haba ong bahok ka mut ki briew kiba shakri, kiba pdiang ïa U Trai, ki kwah ban im ka jingim kaba khuid, kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te ka jingkyrkhu, ka Baibl ka ong hangne ba ka jingkyrkhu ka don ha khlieh jong u bahok. U Solomon u kren ïa kane, namar ba u sngewthuh. Ngi la tip shai ïa kane, u Solomon u dei u syiem uba lai jong ki Israel, bad u dei u syiem uba stad. Mynba shipor u la ïaid syrwa bad ka pyrthei. Te khadduh pat u pdiang bad u mad ïa U Trai, u mad ïa ki jingkyrkhu ki bym lah ñiew ha ka jingim ka jong u. Ta ka daw u sa sngewthuh bad u nang ban kren ban ong ïa nga ïa phi ka long ba ki jingkyrkhu ki don ha ka khlieh jong u bahok. Ym dei ba don hangtai, ha kato ka shnong, ha kato ka ri, ha kato ka jaka, ha kato, ha kato, em, ka jingkyrkhu ka don ha khlieh jong u bahok, kaba mut ha khlieh jong phi. Lada phi la don ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ki jingkyrkhu ki bud ïa ka jingim jong phi. Ym dei ba beh ma phi ki jingkyrkhu, hynrei ki jingkyrkhu kin beh ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi don ïa U Trai, uba long u tynrai, u tyllong jong ka jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu kin bud ïa kita kiba sheptieng ïa U Trai, ong ka ktien jong U Blei. Phi da leit ma phi ha kato ka jaka, ki jingkyrkhu ki don ha kato ka jaka. Phi da leit ma phi shatai, ki jingkyrkhu ki don ha kato ka jaka kaba phi leit ma phi. Namar balei? Phi dei u lane ka khun jong U Blei. Haba phi don ïa U Trai, phi don ïa ki jingkyrkhu. Ko ki khun jong U Blei, phi donkam ban sngewthuh ïa kane. Ba bun bah ki briew ki mad ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingsohsat jong ka jingim namar balei? Ki ïeh ïa U Trai jong ka jingkyrkhu, ki beh ïa ka jingkyrkhu. Ngan ong ïa phi, da lei lei phin ym shem ïa ka jingkyrkhu lano lano ruh, phin ym shem satia ïa ka. Namar balei? Phi la ïeh ïa u tyllong, ïa u tynrai jong ka jingkyrkhu, bad phi beh, phi wad ïa ka jingkyrkhu, phin ym shem satia. Hynrei ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, nga kwah ban ong ïa phi mynta hangne ka long, wad, aiti ïa lade ïa ka jingim jong phi sha U Trai, wad pdiang ïa U Trai ïa ka jingim ka jong phi. Ynda phi don ïa U Trai, phi la don ïa ka jingkyrkhu. Ngi kynmaw khyndiat khynsoit na ka ktien ka jong U Trai. Ngi kynmaw uto u kpa jong u khun sarong awria u don arngut ki khun, u bah bad u bahdeng, ngan shu ai kyrteng ïa phi. Uto u khun sarong awria u don kyrhai ha ki jingkyrkhu ha ka miej ka jong u kpa, shibun ki jingkyrkhu. Kat kaba u kwah u ïoh ïa ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u. U da roi parum pareh, u da don shibun ïa ka jingkyrkhu, ka jingkoit jingkhiah, ka jingphuhmut phuhmat, ka jingbahadur ka jong u. Namar balei? U don ha ka ïing ba la kyrkhu, u don ha ka ïing ka jong u kpa. Te hynrei u sngewthuh bakla ïa kane. Nang mut ba katu kaba u don ka la biang ïa u, u mih na ka ïing ka jong u kpa, u phet jngai na ka ïing jong u kpa. Ki jingkyrkhu jong u ha la ka sngi ki nang hap, ki nang duh. U la nang duh ïa kine ki jingkyrkhu baroh khoit. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi khadduh, wat tang ban pynkdang ïa la ka kpoh lade ruh um ïoh, um don ïa ei shuh. Namar balei? Ki jingkyrkhu ki la duh. Da phi peit, phi wad ka daw bah, ka daw san, balei une u khun jong u kpa uba riewspah, balei mynta wat tang ban bam ïa lade ruh um don shuh? Ka daw ka long ba u phet bad u ïeh ïa ka ïing jong u kpa. Ki khun jong U Blei, kaba bakla ba bun ki briew ka long ba ngi ïeh ïa ka ïing ka jong u kpa, ngi phet jngai na ka ïing jong u kpa, phi duh ïa ka jingkyrkhu. Ki jingkyrkhu, ngan ong ïa phi, kaba nyngkong nyngshap phi ïoh jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, lada phi don ïa U Trai, ka dei nyngkong ka dei ka jingsuk, ka jingpalei mynsiem. Phi hun, phi palei mynsiem, ka sngew hun, ka sngew kmen ka mynsiem, phi enjoy ha ka jingkyrkhu ki bym lah ñiew ka jong U Trai. Namar katkum ki kular na ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u kren na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 14, 15, phi pule hangtai ka ïathuh ïa ngi. Ki jingkyrkhu jong U Blei kin bud ïa me. Lada me ïaid, lada me sumar ïa ki aiñ ki hukum jong nga, U Blei u ong ngan hukum ïa ka jingkyrkhu ba kan bud bad kan leit bad me. Khun jong U Blei, wat nym sngewthuh bakla, ngan ong ïa phi. Lada phi jngai na u nongkyrkhu, ngan ong ïa phi, lada phi wad ïa ka jingkyrkhu ruh, phi lah ban ïoh, hynrei kan kut noh kumto hi. Phin ym lah ban pyndap ïa ki jingdonkam jong phi. Ka shu lut, ka shu syrwa, ka daw phim don ïa uta u nongri, u nongbat ïa phi, U Trai jong ka jingkyrkhu. Ko ki khun jong U Blei, ban shem bad ban lap ïa ka jingkyrkhu ïa ka jingim, em, ka dei beit lada phin pdiang ïa U Jisu, phin khot ïa U Trai jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi, phin mad nyngkong ïa ka jingsuk, ka jingbit, ka jingbiang ha ïing ha sem, ka jingkoit, ka jingkhiah ha ka met, ka mynsiem. Namar balei? Phi don ïa U Trai jingkyrkhu ha ka jingim jong phi. Wat nym sngewthuh bakla ban leit wad shane, tu leh kumtu, nga ruh ngan leh kumtu, ngan leh kumtu. Ngan ong ïa phi, phi pynthnam jabingkai. Phi plan kai, ka long ka la ka kam lut phut syrwa kai. Utu u leh kumtu, hangtu phi la spend shibun ka pisa. Hynrei ka khlem long ka dei ka kam ka jong phi. Hangtu ruh phi la leh, ka khlem long, ka khlem ïeng kawei ruh ka kam. Phi ïohi, oh, utai u thied kali, u kamai kali, u roi bha. Phi ruh phi pyrshang ban thied kali, ngan ong ïa phi. Shu poi ha jaka shna man ka taïew ïa lehse, man u bnai khrang shi khrang. Shu poi mechanic khrang shi khrang. Shu lut phut shu syrwa. Tang ban seng ka dukan. Tang ïa ka bai shim tiar ruh phim lait. Shu lut phut shu syrwa, shu sah ka man ka mata. Phi sngew shrai, sngew dom marwei marwei. Da phi wad ka dei, phi wad ïa ka jingkyrkhu, phi ïeh ïa u nongkyrkhu. Kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, to ngin wad ïa une u tynrai, u tyllong jong ka jingkyrkhu. Da phi don ïa u ha ka jingim ka jong phi, ngan ong ïa phi, ma u un kyrkhu, un thaw lynti ïa kata ka bym don lynti. Un pynlong jingkyrkhu ïa ka bym don jingkyrkhu. Namar u lah eh, u long uba khraw bad uba don bor. Peit shuh shuh na ka kitab Proverb ka lynnong 10 dkhot kaba 22 kaba ong kumne. Ka jingkyrkhu U Trai ka pynriewspah ïa phi. Ka jingkyrkhu U Trai ka pynriewspah ïa phi. Bad un ym ai kata ka jinglynga ka jingpisa. Namar balei? Ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, da phi ïoh ïa ka jingkyrkhu pyrthei, kiba na ka pyrthei, ka pynlynga, ka pynpisa, wat la phi don shi khung ka pisa. Hynrei phi jynjar, phi lynga, phi pisa, ka khlem da beit ka jinglong ka jingim jong phi, ka ïing ka sem jong phi ka khlem da khia. Phi ïoh ban leh shibun kiei kiei, hynrei ka khlem da khia ka ïing ka sem jong phi. Ka long tymmen ka huri hura. Ka daw, namar balei? Phim don ïa kata ka tynrai jong ka jingkyrkhu kaba na U Blei. Haba ka jingkyrkhu ka wan na U Blei, ka wan ryngkat ka jingsuk ka jingkmen. To ngan pule bad mynkut kaba ong kumne. Bad um pynlang ka jingsngewsih bad ka. Haba phi ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, un ym pynlang jingsngewsih. Ka mut ka jingsngewsih, ka jingdukha mynsiem kan ym don satia. Namar balei? Phi don ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Lym kumta ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei. O, lada phi klet, ngan ong ïa phi, ban pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei, phi mad shibun kiei kiei, ka jingdukha, ka jingjynjar mynsiem ka jingim ka jong phi. Phi wad shane shatai ruh phin ym shem satia. Ka jingkyrkhu ka phet kylla na phi. Ka long kum utu u sympling, haba phi ïohi u don hajan jong phi, phi leit sha u sympling, u nang phet kham shatai, kham shatai, kham jngai, kham jngai, kham jngai, u phet jngai na phi. Ka daw, phi bakla. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi nang ban wan sha U Trai, ka jingkyrkhu kan wan ha ka ïing jong phi. Ngan pynkut da kane ka ktien. Ki khun Israel ba ki mih na ka ri Egypt, ynda ki poi sha ka ri khlaw, ka ma, ka jingbam ki la khreh na ka ri Egypt ka la lut noh. Namar U Blei u pyrkhat ïa ki ban pynïaid ïa ki tang 13 sngi. Te hynrei ka jingbym kohnguh jong ki, u pynkyrweng noh ïa ki ka ri khlaw haduh 40 snem. Te kam dap shuh kata ka jingbam la pynkhreh tang 13 sngi. Bad ngan ong ïa phi, ha ka ri khlaw U Blei u pynkhreh da ka mana. U ai ïa ki khun Israel ka mana. Man ba ki kohnguh, man ba ki sheptieng, man ba ki sumar ki hukum jong U Blei, ka mana ka wan biang por. Man ka janmiet ka mana ka wan ha ka phyllaw jong ki. Kim donkam ban da leit wad haei ka mana, haei ka mana, kim donkam ban pynshitom ïa lade. Ong ka Baibl, man la janmiet ka mana ka shu wan hi da lade. Ki iar khiar, ki doh, ki shu wan hi da lade, la janmiet ki la wan hi ki iar khiar. Namar balei? U Blei u hukum ïa ka jingkyrkhu ba kan wan. Te hynrei ka don ka por ba ki khun Israel ki ïaleh pyrshah ïa U Blei, ka mana ka khlem hap, ki iar khiar ki khlem wan. Bad ka la pynjynjar, ka la pynlyngngoh, ki la leit wad hangne hangtai, ki khlem shem satia. Bad ka jia ka jingïap, ka jingmynsaw ïa ki. Kwah ban ong phi ki khun ka jong U Blei, ban shem ïa ka jingkyrkhu Blei kaba shisha, ka kwah ban ong phi, wan sha U Trai uba long U Trai jong ka jingkyrkhu. Khot ïa u ha ka jingim ka jong phi. Sdang ban kylla bamut, sdang ban pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim ka jong phi. Sdang ban phla ïa ki palat jong phi. Sdang ban pule, ban im katkum ka ktien jong U Blei. Pyndep ïa ka hok kum u khun ka khun jong U Blei ban im. Ngan ong ïa phi, ki jingkyrkhu, lada U Blei u la shem sngewbha ïa phi, u ong ngan plie ïa ki jingkyrkhu, kin wan ïa ki thiar ki jong phi. Kata ka dei kaba donkam eh ki khun ka jong U Blei. Nai leit kylli, haei ka jingkyrkhu ka don? Ka jingkyrkhu ka don bad U Trai. Ka jingkyrkhu Blei ka don bad U Trai, uba long U Kynrad, U Nongthaw, U Nongpynlong jong nga bad jong phi. Hangno phi don ha kane ka por, wad ïa ka khmat ka jong U Trai. Ki jingkyrkhu ki don ha ka khlieh ka jong phi. Hynrei phi wad jrem baroh shi katta, phi la wad ïa ki jingkyrkhu phi khlem shem, hynrei ngan ong ïa phi, da phi la shem ïa U Trai, ki don ha ka khlieh jong phi ki jingkyrkhu kiba U Blei un plie lad ïa ka jingim jong phi. Trai, kyrkhu ïa kane ka por, to ngin ïa duwai. A Blei, nga duwai, kine ki khun jong me Trai, kane ka por, kiba ïohsngew, kiba peit kane ka ktien jong me ko Trai, kiba kwah bad kiba sliang ban ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Nga duwai kane ka por ba me Trai men plie lad, plie jingkhang ïa ki, ba kin shem ïa ka jingkyrkhu Blei ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi, Blei, ba kin nang ban wan sha me, ba kin nang ban pdiang ïa me kum u nongpynim ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Da bat skhem ïa ki Trai ba kin ithuh ïa me kum u nongpynim, u nongpynkhiah. Ai nguh Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Da ka kyrteng ka jong u Jisu uba na Nasareth, nga duwai, nga pan bad nga ai nguh. Amen. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka khubor. Kynmaw ban sam, ban share lem ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha ki paralok jong phi ba kiwei ruh kin ïoh man lang ïa ka jingkyrkhu jong U Trai. Khublei shibun. Amen.